Sasisien ngakwa banai ku belai bing pi baro ha ka keteng batiang tamu Jesu unong penim jongi ngasngau kemen bapila ban ya snop yang bat ngi ban ya pule ya ni kalanong sab school jongi ba menta ha ni katayung ila poi sya kalanong ka batra balai keteng ya ka sab school jongi kalanong jongi ha ni katayum ki ratba jong ka jingai Joshua bad u Caleb but ngasngau kemen bangi don ya i pastor Calvin rungkat bat ngi ban pensya yang ngi halor kaneka lana berhaswa bin dia syakmat jadi pendam syua hakijing dua to ini dua pastor agne por ngi wana khamat jawmi a ublai ban ai ka buram ka jing ro syami berhaswa bangin ngam jelew hak ban pule ya ka ktien ka jawmi to hikai yang ida umen sem jawmi kenama gani ka jing pule jongi kan long ka jing kerku yang ngi rukum jo bat kum jo ro itu ki bapai ya gani ka video ban yo ya ka jing sngotho bapura ya kajing hika jong ni lanong sabas school but kum juro bangin long kinuk sabab ha but kam tam ban sam ya kini kiji shisha shiki way pat but ngadwai ko try ban kurku yangi bagi pan dengan Jesu amen nah ini kapor shwa bin ya syakmat ko ban kerpat ya pastor Calvin ban yalam yangi ban pule yang ni kerkot splendid kerkot splendid ke jongi ha gani kata yaulas shim na ka city ke jong apostol Paul shaki Hebrew kalau nong ga khat lai kerkot ka ban nyau pila banyak pai ke Bible ke jong pi ke ongkum ni to kan mau ya kita ke bala sensyar halot jong pi ke bala keren hapi ya ke tienu blai da ke ba perkhat ru ya ke ba kot ke jing em jong ki tu pin ya perthu bot ya ke jing jong ki kata ke dei khat kan mau ke bas ngutanat dei ke bla shibon pastor ya ka jing pule jong pi kani ka dekat ka keren syapang ka jing perthu bot ya ka jing jong kita kibri kepala yai haswa jongi badhakan kata yaung ini pule bnia syapang ka nuksa babha jong ki arngut ki ratba jong ka jingai ha ka Bible kita kidai u Joshua u Caleb bad u Joshua bad ngir pule ka ai ka pelong ya gini ki arngut ban pau khmat but kumno kila long ka jingkerku ya ki breu jong u blain haka way ka por ka pakong santam haka history jong ki kon Israel but kumno ngila ban pertu bud ya ka jingai jong ki neki bre ta shwa bin sedang ngine pule shwa syapang way ni kine uta udai u Caleb but ko ban kerpat ya pastor ban yalam yang ban sngotu kam shai syapang u Caleb Keblesibun kidan sibun kid kat Bible ke bala bu hagani ke kat nong pila ban puli jingken ke nong ga kat lai ke kat ban real bat ke kat ke lai po du lai po ar dai hagani ke por ngakwa ba pinya pai bat ngano Joshua ke nong ga kat saw ke kat ke ban real bat ke kat saw ngan puli pi ke ongkum ni anda kumta ki kun ujuda ke lawan ha Joshua ha Gilgal bat u Caleb u kun uje fune unong kenes kata kedai ke ba ke tu ingi sipang ukpa jong u Caleb nang ta sakawai ke jinglong ke jong uni u Caleb ulalong bakat no ke dekat ke bakum no ke dekat ke bakat saw ngani ka ongkum ni ke tu ke benta ke bakat du ka ong ba dengan pulih du ke ba sedang namar kata ke Hebron kala long kari kenti u Caleb u kun u Jefune unong kenes hadu kani ke sngi namar ulabut nadu hadu ya utrai ublai ki Israel so tenat dia ta kentien bang bau ni Caleb ulabut nadu hadu ya utrai ublai ki Israel kata ke dewe ke cinglong jong Caleb kalau ke besut tenat dai ke ba museum ke bamut man thaj ban buat ban ko ngu ya ka ktien ke jong blai dai nang ta na tharai bun apreng jongi na lo jong Caleb ban Joshua dan apreng jong pi ngam tip kat nungut apreng jong pi ke bala ju yo sngo ya kini ki kerteng jong kini ki sipongot kinong sentiat dai kiba lapha da Moses ban lai sentiat ya kiri kanan ti ki kerteng jong ki ngan puli ki hagani ka por we dai u Shamua u Shafat u Igal u Palti Gadi Amiel Setur Nahi bad u Geuel ngam tip ngakno ka dainam dai taba kini ki dai ki sipongot ki kerteng na lo jong Caleb baru Joshua kiba lapha ban lai sentiat ti ngam tep pi pastor pila juyos ngeu ne am yakini kerteng ngam juyos ngeu la ngam pule yakini ka lanong sab school ngam ju ken mau yakini ki kerteng jong ini ki speongat lai no tang ka kerteng jong u Caleb baru Joshua yakini ngi syukot yakiki speongat kinau sentiat alright te tang kata he
Ka tarai ka daw ba penong ba bom ken mau syu ya kerteng jong kini. Bom bom bu ba kim don syu haga jing ken mau. Nila ban let's see atau nga tarai ka daw ba kini ki shipel ngut ki klempau hai la ningim ken mau yakin namar hak ka por umasas upa ya ki khat ar ngut ki nos tiat to ini pe chwa ya kan ka jing pa jong umasas kila poi ha kanan ha ka border jong ka kanan but hadin ata umasas uang kele sentiat ikari baban ai ya report hai tambah hadin baki wan sentiat ki ai report ka report jong kini ki shpeu ngut ba ka report jong kini ki arngut ukaleb ba Joshua ka per bak labak hai panin pule na ka bible jing ken kala nang ka ba khat lai ka khat ka ba lai pel ini pule shwa ya ka report kami yo na ukaleb namar ukaleb ukam rangba ya Joshua to kuran shwa ma ukaleb te ula pensengap jar ya kita ki breu hakmat umasas ula ongro to ya ngin lekkiu shisendan ngin jabro yaka namar mila biang-biang ban job no yaka kata kadai ka report ka ba kaleb uwanra uwan haba pet ya kena kari utip ba blay ba shakri ulang kam kraw bani gini ki breu jong kena ka ri kum tau ang toy na lekkiu na shisendan hi handrai ka report jong kini ki shipel ngat pat handrai kita ki wei ki breu ki bala lekkiu lembat kila ang ngim dan bor ban ya lekkiu ya lek persya ya kita ki breu namar ki long ki ba kam klain yangi ki klet ban pai sha ublay ba kam klain bat ki pai lan ki pek tang ya ka ba pau sha bar bat ki I bagini ki breu ki ba la ban penduk pendam no ya ki kon Israel bat ka dekat ke balai puar ka angkum ni bat ki lawan lam ya ka jing bena basniu ha ki kon Israel syapang kata ka ri ya ka ba ki la kmi sentiat kira ang kata ka ri ka ba ngi la ya leng ba ya ka ban kmi sentiat ya ka long ka ri ka ban bamdu ya ki traishnang ki breu baro ro ya ki ba ngilia I haka ki long ki ba jrong ka ren yen pete balai bal klet ya gini spelngut la klet yaki namar pakai kerteng la neki kerteng jongki kim syam la long ki ba bit ban ken ma balai namar ka report baki wan ra kade ka report kabam don ka jingai ha ublai kabam don ka jingai la neki jingai next camp ha ka bor jong ublai ubala ban wan ra yaki ya ka jingjam te kumta haba yenu jor pat bat ka report jong ukaleb wanra ya ke report ke babah ka kubor ke babah usyim yak lengkor ban pen I ya ka wai pat kalat berkata kalat kadai om da ka jing I jing hikmat handre da ka jingai jong ka donut ha ublay kalat jong ka jingai nak kata kadau ngikin mau ya ukaleb per Joshua namar ki yai om da ki jing I jing hikmat handre da ka jingai amen kata kalong ka basnu tenat dai hadu ba bagi cucu bagi tu ki sepong ki ong kumno ki nu jari la de bat ki ong ngingi dong tangkum ki put le kamat jong ki kata ka de ka mot ka bagi kemapi ong mentat kem don ya ke jingat mo te ka basnu tenat ba uni Joshua ba ukaleb angi puli hau jingken ka nong ka bakat saw ka ba sipau hang tu Joshua ba ukaleb ba ki don ka por ba ki ni ki pat ba kila temu wat ban penyap yaki ban penyap yaki lan temau handai ki yang scam dai ki yang ga jingat te ka ka baja hadin ba kila lek mo hadin ba kila lek bat kila job kila poi hagan kari dai ban ngi I ba da kila poi hagan kari une uju ukalap uba yo sngow ya ka jingkular ka jong blai sau post name ban shwa bat mentau la kanu post name prapusan snap la prapusan snap udang yai bat ya kata kecingkular dai ti andang la poi hangta ula ongkum no to ni puli jingkhen kala nong ka khat saw ka khat ka bar po saw jingkhen ar po saw khat saw la nong de khat ka bar po saw kong henry ushakri jonga ukalap namba udan ka chingmot ka ba per bat ula but yang biang ya uken ngan ya lam sya kata ka ri ka ba ula lek bat usembai jong u kin yo yakah sembah jeng ukin yo ya kah kasu tanat kalau boleh orang bola but yang biang kalau mut gitu ki sipel ngut ki klam yo ki klam yo ki klat no ha dia nak takdau bom ken mau syu ya ki ru dei
Ti nang ta ngi ukalep ula poi hagan ka ri kanan nang ta ula kan mau ya kicing kular kicong blay bon ya u ya gan ka ri dai ti tong ni pule menta no Joshua kalau nang ka bakat sau ka khat ka bakat ar Joshua kalau nang ka bakat sau ka khat ka bakat ar ka ongkup ni menta na mar kata tu ai hanga ya uni ulung ula pan ukalep ngimdei ban siap ting ban pan dai ukalep ula pan tu ai hanga ya uni ulung Syapang uba ula keren utrai menha kata kesngi namar milayos ngau ha kata kesngi kumno baki anak kila don hangta bat baki nong ba ki bakrau bat balaker kenro toy utrai don ringkat bat nga bat ngan beno yaki kumba utrai ula ong ubre uba prapusan snem u ong ya gani hai ngangan be yaki prapusan snem kerta ha kajing long teman handrai ukalep uklempai Sya kajing duna jang kamet jang u lani kajing telot jang u handri upai sya ublay ubalak bentau ya kalat mar ula yok mat lar ublay ula bentau ya kalat lembaga duriau basau kini dan kata-kata apostol Paul open ken mau ngi yang kentin ha ka city jang u ka city baar jang u syaki nong keren kala nong basan khat banyau namar ngi yai da ka jinget daka jing Yoi. Te ukalep ha kasin kebanengkong ulai sintiat udang don tang sau pusan snem kerta. But haba ushania ha ublay uburam. Ya kata kajing shania jeng ya kajing net jeng But udai uway na kito kiba tang mau bat Joshua, kito kiba mi nari Egypt. Kiba yok ban poi shisha ha kari kanan. Kane kapan iba ublay uburam ya kito kiba net ha Kabas ngau tenat par tang ba ukalep ulang uriu ngai. Handrai ladingi pule kalau nong bat ngi pule ka Bible ngi syam ba ukalep ula ro ban long ula long ro unuksa ubabha ya ka pateng ba tmai ban pertubut ya ka jingai jeng kwa ba kata ka jingai kan long tang hau ukwa ba ka pateng ba tmai ro kan pertubut ya kan ka jinglong jong uban ngai ha utrang tengah kwa ipi ban pensyai pastor singa bah pensyai kumno u kalep ula long unuksa babha halor ka jingait ka jingim jong ka jingait ya ka pateng ka batmai ta ka plesi buan da ka wei bat ka keten ngila ban ong ba u kalep ulala ban ai ya kata ka nong munah nong munah mut ban jing ai pateng ya kata mo syaki ba hadien habut te kumta ngi i ka nuksa ka wei no kalep ka dai kasdang kajing ai jong u yak taka nong muna kajing ai pateng jong u yak taka jingai ke jong u kum benuk sa yaki kasdang na la ka jong ka yen he ala ka jong ka rempe yen mo udan yak ka khun kan thai ke jong u ka ba bhabriu bat ka ba la samla ka ba la dei ban ya tho jong kurim no bat ukalep kum to kpa udan yak ka jingkit khle na kum ta ka khun ke jong u kwa ba ka khun jong u kan shu yo kum tu kalam da dan ya bahkan tak makan mat kata jinget ke mama udan ti kumta bat ulale kan ke wei kata kalong ula terwa ya ke khun ke jong u ya kibala ban job ya ke wen kisnong ke berteng ke deber kata ke dei ke kerteng ke bathamai jong ka kerteng ke shua jong ka dei ke kiriat sefer pila ban puli ke khat ke nong bishar ke nong ke lai khat ke ban nyau hadu ka bakat wei pila ban puli kitu ki khat ang tu handrai hang ni la don wei usamla badon ya ka jingat ban kiwei kim nut mar kim don ni ka jingat kim nut ban ong ngan lek ban ya le thama ban job ya kan ka snong dai la don uni usamla ba kerteng oatmeal bat ya uni ulawan syakmat daga jing slur imat u kalep u kwa aru ya u persaku rem ma jong u ban badai ban long baslor ko ma uhi dai tikum ta uni lawan syakmat tong ini pule nong bisar kalau nong ka bening kong khat ka khat lai kong bat u oatmeal u kun u kenas u henbel jong u kalep ula job yaka ti ula penbu kurim bat u ya ka aksa ka kun jong u Pat uniru ulalong u judge nong bishar uban ningkong jongki Israel. Dai hadin ba ula syong kurem ya kanika kuan kajong ukalap. Nang tasa kawai ngakan mau ya uni usam na otniel. Dan kapor ngamti pikan mau na ba uni ula dan benta
hadian kini ban pelat yaki kun Israel. hai Pelat yaki kun Israel. Dangi puli kata haki nong bishar kalau nong kaba lai katu kaju nong bishar nong kaba lai kerkot kaba nyaw hadu kaba katway. Bang ba uni ulah pelat yaki kun Israel. hai Pi ini am ubot yaka nuksa ke jong u kalap. Dai kapamat kajing ngai kapan kha yaka jingai kejingan. kajing ngai ne kapan kha yaka Jingai ne. ngide ban long kinuksa namar lagi kwa iki konjangi bandon kajing ngai ha ublai Ah. kahaban sedang shwa Nangi. but kajing sedang shwa nangi kan pengkha ya kajing ngai haki konjangi haki pateng ki batmai ki ban wan tam kum ukalep ngide ban yarap yaki samla jangi bangin long ki ba la pengkre ban syakriya ublai but perkat ayu ngide ban le ban yarap yaki ban pengkre yaki nam takakam ka jang ublai ka ai ka bangin la ban le ban pentebit yaki samla jangi menta ban long kin nong yalam la shai la shisngi to ngasngo tanat yakani kajing atuk khana shapang ukalep mentangi la pule tang shapang ukalep ban ngakwa na ban pule shapang u Joshua te kum kinong yalam hoit kalong ka pakong san ban don kajing ngai hanrai kalong ka pakong san ru kum jo ban don kajing sngoret Kecing snoret. bat ngi i yakani kajing long sngoret ha u Joshua Joshua. namar udai rengkat bat ukalep Alright. kidai ki riu ngai Alright. Handrai hakapor hadin ke sapus nam baki lenti hari Egypt hari Klau. Alright. Menta hadin sapus nam kini ki armut bat kini ki juk ki batemai kila yok ban yok kejat hari kanan. Bat kila yok ban benta. Ya, kan. Hari ni tayo balalej ngila pulej pangkajing benta ya ki jaka baper. Kabasngo tenat ba u Joshua kat ba udang benta ya ki jaka baper syaki jat bendre baper la ni ki jat baper uap yalade uap shwa hadu madadap bentalut ya barok bat ka jaka ka ba kentai usimno ha lade Kebatam mah. kabatam kamut udon kata kajing sengaurit ubuk shwa ya ki wai ha ka jaka Kalade. lade Right. bat u ashwa ya ki wai ban yo ya kajing kerku bat usim ya kajing kerku hadin min pule nak wai kad Joshua kala nang ka khat khandai kad khat ka san pheu Joshua khat khandai san pheu kat bakum ka hukum utrai kila ai hau yakata kanang ba u yapan katimna sirat ken hau lom Efrim bat ula tay yakata kanang ba bat ula syong haka kani kanang ba kamde kanang ba ka baki ki wai pat ki jat ki kwa ya ka Right. ki pan ya ka namar don kam bantai ya ka Bantai. kam dei ka bala dep tei la Kepala pa daptai. ta kani ka dei ka ai ka bangila ban yo ka jing hikai lingba ka jing em jong u Joshua ta syaki Kecing snoret dai kejong Joshua ko mapiong mentat. Kumunong yalam kecing sya. Ada udai unong yalam babu. bakwan mentoi Bakwan mentoy babu yalade hakmat Right. Un jindal ong kani kadai nam ta jonga. Pisia sheto. Right. Ndai Joshua upa yaki bakin jiat shua. Ndai yalade hadien ko mapiong kabala la kentai. Right. Kabam don syu ba ibang ketu kacaka dai Right. te kata ka bangi iba ka bangi yo ye kecing hikai nang ba u Joshua dai ka jinglong ka bas ngoret ka jong ni u riuslur nang tasa ka wai ka bangi iba u jet u Joshua u yo ye ka timnat ka dai ka jaka ka badon sajan jong ketu ka tabernacle u Joshua u iet you try yo try Right. tenat pandan hajan jong ka jaka mani play Right. dai te kata ka dai ka kat ko meni kalau nah ni ka ong bakan ni ka jaka ka dan hajan jong ka ni ka jaka kentang ya ka bala tau Right. nang ta ni i hot Joshua ulang utau nuksa mau ubaem living example Right. nak benta jongi haduk gani kisingi bat ni i bahadian wat u debit ru u Keren siapa? keren syapang mo ya gani ka jinglong ka jong u Joshua ngi puli ha ke sam ka ba ar ponyo ka khot ka basau sam ar ponyo sao tung ni puli ong u debit ya gani ka wei ngala karpat no try ya ka tangan ya wat bangan yo syong ha ka yeng utrai barok kisngi kerta jonga ya ka ban khme ya ka jing internet utrai pat ban ya keli ha ka temple jong u kani ke de kentien ke jong riu slur ubadan ya ka jing sngoret pat u Joshua kwa ya ka caka ka ba internet kwa ya ka caka ka bala roy mo ka bala buon priu dei ong tang ni ka we ngatrang
kata kadai ban don haga ying jong trai Ah. hai kwa ban don hajan jong ketuka caka taban nakal ke caka mana play but David hang ni yo ya kan ka nuksa no Joshua ong kan ka we ngatrang kata kadai bangan don haga ying jong trai paro sis kisngi kata jong jing em jong kamen toy la ngayo ya ka ying pakidulan ngayo ya ka caka ka itanat la ngam yo ban shong haga ying jong trai kata kadai ban long ka first priority ka jong ni ru kom jo dai dei ban nang no Joshua ya ka jing long jong ka jing ngau red bat kum jo ro ya ka jing long ya ka jing trang ban penjan ya la de sha utra kat no ka jing ya per hap dang ki nong ya lam ki ba mentah ki juk jongi ki ba kwan mentoi ki ba bu shwa ya la de handrei u Joshua pat u ai shwa ya ki wai nang ta hap ki ken tai ya ka ne ka jaka modon hajan ka ying trai ong ai nga dekane nakwa dekane dan choi shui re tamba sngau tenat pa klem jit klem jit andre u ai lat yaki bar habo yo i bagi kintai kane ga dai ka ba hatam na ka benta jonga bar kane ro ka dai ka jinglong jong ujisu ba ujisu ro dai u ba bo shwa ya ka jing bha jong ki wai hakmat hashwa nang ta ya la de hadin ba dai na kata kadau ba ukloi ban wan syayap halor kading pena namar ba ubo shwa ya ka jing pen em jonga ba jong pi hashwa ban ya ka jing em jong u uji suong ngam semlawan ban yo ya ka jing syakri dai ndai ngelawan ban syakri ka bamut ka jing em jong u Joshua ka pen pha yang ngiro sya ka jing em jong u Jisu ba ka nei ka dai ban long ka jing em Kristan jong ngim tam ngine phai na menta sya ka wai pat ka mat ka bangine kren la de pidong ban ong pastor na try kala biang tong ina ya no bat ngina wan ra no ya kimat baro mentang ka bor jong ka jing pai shau Jisu ka bor jong ka jing kmit ya Jisu ngin pule Hebrew kala nang ka bakhat ar ka khat ka ba ar ka ong kumne ka ong kumne akmi shau Jisu unang pelong bat unang penjanai ya ka jing ngej jongi uba namar kata ka jingkmen ya ka ba labu hakmat jong ula sya ya keding pna uda iben ya ka jing le rain bat ula shong hakakti ka mon ka khet jong u blai ha ka perthai ka bang imenta bon ki ba phai shaki ki superstar ki ba pher ki football star ki Korean star ki rock star but handrai ka ktien jong u blai ka khot yangi ban phai ya ki khmat jongi sya u Jisu unong pelong unong penjanai ya ka jingai jongi pastor singap ha ka ke baca habaki khun samla jongi ki pech sakito mo ki rockstar ki film star ka baca ki pertu buat nadu karyam ka bech jongki ka keren ka juti baki pong ki ka snyo baki iron ka jing em ki pertu buat dai dai ka khat kan mau jongi mane ka ongkum no ngi dai ban pech sakito ki nong yalam ki jongi ki nong sensar ki jongi ki bayat bech dai ka nuksa ka mut ngi dan yo Joshua ubangila ban pertu buat ang tayo Jesus Christ kang bapi ong da ka ba pech Jesus Christ kamut ngin pertu buat ya ke jinglong jong Jesus Christ ti kata ka de ke jing khat jong ka tu ka khat ka ba pila puli ta bat ka jing im jong kini ki arngut ka de kata Joshua bat Caleb ki klempet syaki breu ki klempet syaki jing ane ki jing ma dan ki jing telot jong ki pai la ki khmat bat ki khmet syau Jesus but day ka jing khmet jong ki syau Jisu ka ba wan ra ya ka jing im jong ka jing haki ngas ngau tenat ya ka jing ong jong ka Ellen G White syapang ka jing pai syau Jisu tong ni pule kendiat ha ka Christ object lesson ka sla ka ba lai spa san posan ka ong kumne da ka ba pet syau Jisu ni yo ya ki jing pet ki ba kam shine but ki ba compare syapang ublai but da ka ba pet ni kelalong ki bala kela kuma pi ong da ka ba pa syau Jisu kan pen kela ya ka jing im jongir kum jo ka jing bha ka jing ya ki para breu ka kelalong ka jing long ba kenja met jong ni ban nang san ha ka jing long jong u ngin pen yar ya ka jing la jong ni ban tip ya ublai kambun sin ni rung sha ka jing ya selok bat ka perthai bat kenja ba kenja beneng but ni yo ya ka bor ka ba nang roy nang san
ban yo ya ka jing su spa jong ka jing tip bat jing start ka jong ka bom je kot กี่ยิงเยอะจริงมันต่อยได้ฮะบางทีพายชูจีสคริส kan pen kelai ka dor jongi kan kelai ka jing long jongi kelai ka jing im jongi to กตากระเดกจริงมันต่อยกับบสมุตนัดกับบางยิมละบันเยอะนังโนรู้เอ็มแล้วงี้เป็ดชิกิบริโอกับบเป็นดุมันเสียมยังงี้ดุมันเสียมดุจริงกระแมนได้ได้บางทีเป็ดชูจีสคริสงี้เยอะยังกับจริงกระแมนบัดกับจริงสตาร์ทกับจริงสโนว์เรดกับจริงเชมพังได้แต่ถ้าก็ลองกับบสมุตนัดบัดงี้อีบ่าอุกาเลบบ่โจชัวกระเดกจริงเงกับจงกาเลบเฮาเบลย์kabala ai ya u ya kata ka jingslur dai batru kabala pensa ya u naga na ba un light naga jing syap tiang ya u brio batru kabala pena ya u ban yang slur klem dan kanu ka jing atatian ha kaban ya da ya ka hok kata ka bang i mau kalap Joshua ke tekum ta ling baga jing syania ha ka jo ka bor unong ya lam badon bor jong ki sipai jong ka benang kami sesuai ka ong ni kan ni ha ka ni ka kot di Advent mo Sabat Herald はいก็ Advent ก็จริงเป็นเปล่าบัดก็ Sabat Herald ก็เวลาทอเฮามีลายโพขัดคันไดสปาขัดอาร์หังตัวก็องกุมนี่แต่ละสิ่งอันปูลีไปยี่พี่กันนี่กันเต็นก็องเรื่องบางจริงชาเนี่ยหากจุกับบอร์อุนองยาลัมบดอนบอร์จงกิชิปายจงกับเบนงเว้ยปะเว้ยอุชิปายบชิชาจงกับเดียงพนาอุลาบันโยยกับบอร์บัดกับจิงชลอร์บันจับยากิจิงเอกิบะกุมบาอัมลาบันจับเว้ยปะเว้ยแต่กับชาเนี่ยเฮาเบลย์กุมมาเลอุกาลับแต่กับเงยเฮาเบลย์อุลาบันโยยากับบอร์ยากับจิงชลอร์kum usipai dai usipai jong bersisa jong gading penang ni kaong badan kam ya ka jingjap ti hang ning isnu thu ba ka jingjap ka jong Joshua ba ka jong Caleb kam dei da ka jing khlain bor ka jong ki kadai ka jing phai jong ki shau blai na ka por u Caleb ong u try un yarap yanga udan ka jingai ka baskem ka ai ka banga la yo ka jing hikai ka banga yo lum ba ka ni ka lanong ka banang kong ki si pheo ngot ki klet ki phai tang sha ki jing e han rei u Caleb u phai sha u blai bala ban job ya ki jing e ka jing hikai ka ba ar ka hikai ngam ba ka jing ngai jonga lan ka jing yai ne jonga kala ban long ka nuksa ba bha ya ki samla ban perthuk bot bat ka ni ka jing ngai ka pen kharu ya ka jing ngai haki wai pat kahikai ro pastor bakum kinong yalam na lor bagi long ki brui ka bangai ni dero ban long ki brui ki ba sngoret kum Joshua but ka ba hikai ana lor bangi long ki brui ka ba sngoret ni dero ban long ki brui ka ba thrang ban penjan yalade show try kum ba u Joshua u penjan yalade show try but ban yo yakini baro kamat ka pa kongsan ga dai ni de ban pai ban kmet sha u Jisu uban pen kelai ya ka jing im jongi da ka jing yai kmet jongi ka ba man la ka sngi ha ka jing im jongi te kini kidai ka jing hikai ba ngayo ba nga kermen ba piro pela yo ya ka jing hikai ba sngot tenat ba ka ne ka lanong sabas school ada pastor idun kam ai ban comment kendiat ka ju itu ar korin lai khat pra ka pol ong da ka ba kmet by beholding da ka ba ngi pet ngi kela thì công ta hay còn bị ông bà là đang nghĩ qua ban yo cái này cái jing lo cho nên đây ban phai tăng sâu chi su mà đây mà ta author nong sedang ya cái jing hàng ini đây và đây mà ban pendap ya cả ban penjanai ya kata cái jing hàng ini thì ngat harai như là poi sẽ có quote trong cái này cái jing keren cái jomi hay cái pot thì nghĩ qua ban ai kublai ya pi ki balai ya pek ya cái này cái kubor pada ngit pilayo iki jingkerku wala dan ngimla ban pulai lut ya barok ki khot la nong hang ni dan ngit ba ublen ku ya pi lang ba ka ni ka jingya slok na ka tien ka jong u ha ka ni ka khlemat tung ni duai ha ka ni ka por ku pa jing ba beneng ku plei chi bon ba mela don rikat bat ngi lang ba ka ni ka jingya pulai ka jingya slok na ka tien ka ba khoi ka jong mi ai ba ki ki bangila ya sam ha ka ni ka por kin long ka jing men toy ya ka wei pa ka wei ka men sim ka ba thrang ban tep ban champang ka tien ka jong mi bat kham tam ban don ka jing ya dai ka ba jan bat mi nang ya lam yang ni dau men sim ba khoi na ka wei ka por sha ka wei pat
ipa ni kini baro aka keteng ke jong Jesu. Amen. Amen. Bleng ke kuya pi.